Kani kedega All India Radio Shillong ke kubor ban pulir ibadah hon ramde. Kimat bakong san jong ke kubor menta ke stem. Penbena ke Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ban khang yeu bat ki kali kamai na do shibet kami da ke porsi po beje hadu san beje men step jong ke alpende terik kum kala jingeda na ke jingpang COVID khat khandai. Penbena ke Meghalaya Board of School Education bala pensange no yaki examen badang sa jong ke HSSLC. Bat Trikampura ke janta curfew habaro kawe ke jela kane ke jing persang banyada na ke jing sapriang jong ke jing pang COVID khat khandai ong menteri rang badu kari Narendra Modi. Kikubor babnya. Ka Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District henen ke sngi ke lapin benaba baro ki yeu ki jaka khai bat ki dukan hapo ka district kin khang khardem na do shibet ke met ka por shipo baje hadu san baje men step jong ka arpun riu taring lamana ro e baro ki kali khamtam ki bakit pat ba bakin yad hasurok hakini ki kenta balamana shushu lamana ro banya lumbriu san ngot chaning haki jaka pat ba ne ki pelau yeng hendrai kani ka hukum kanam trikam na ka benta ki bor pahara ki kenhun nong ai jing sumar bat ki dukan di dawai baro kilat jing syakri ki badan kamtam kin trikam kum ki bakenthop ya katanat ka kot kakhya MECEL PHE PWD Food and Civil Supplies Shillong Municipal Board ki bank bat ki ATM kinongnya bat kinong board ki kali ki dei ban chapet bnya yaki ha kabaya dei bat ka kot kakhya jongki nakabenta ki lat pathai khubor na do kinong tho bat kinong ringdur amdan satya kino ki jing perking. Ka Deputy Commissioner Supply ke East Khasi Hills District ka jing tip ha kabaya dei bat ka jingbet jingbyang jong ki mar bam bat ki wei ki jing dan kam ha ki yeu ki han ha kini ki sngi jong ka jing song si jong ka jing sapriang jong ka jing pang COVID khat khandai labtha ya baro kinong di mar wholesale bat ki wei pat kinong di mar bam bat ki wei ki jing dan kam bakinom di tam ya ka dor balabu bat labtha ro eki bakin bu neta eki dor jong ki mar ha ki dukan jong ki khnang bakinong thiet kin tip ya ka dor ladalap ya kino ki bale persha ikani ka hukum an penshita miki kat kum ka an jong ka Essential Commodities Act khat khandai spa san pusan pat ka Prevention of Black Marketing and Maintenance of Supplies of Essential Commodities Act 90 khat praspa prapo hakawai pat kalyang ka Meghalaya Board of School Education hinen kisngi kalapan bana baya ki examine HSLC kabadang sa menta kasngi arpusaw bat arpusan taring lapen sange no hadu bandapen bena da kumwaipan namar ka jingsham mikilat kilinti banyada na ka jingpang COVID khat khandai kumshi benta ban khanglat ik jing sapriang jong ka jingpang COVID khat khandai ka sarkar jilla kala rai ban perking ya ka jing pandan kam ni ki kali bucket ikinong let nongwan bakan thop iki kali ki bawan na ki wei pat ki jilla ya ka nel pen bena do Commissioner and Secretary ka Transport jong ka sarkar jilla hinen kasngi hakawei pat ka jing pen bena Commissioner and Secretary ulap ong babaro ki kali kamai bakan thop iki bus taxi ki tourist taxi bat ki kali ki bawan na ki wei pat ki district kimla shubanyat nadu menta kasngi hado kalai phuwei taring Shushu na kalyang Chief Secretary ka jalla ula batha ya baro kinong tre ki badan ha ki district kila banmi na ki district baki dan klam da panjing bed na ki Deputy Commissioner jongki Henry la batha babaro kini kinong tre ki dei ban pilip kim dei ban pilip iki mobile phone jongki bat dei ban yo ban yakren bat ki ha kanu ko por badan kam e ya kitu ki bombot ya kani ka jing batha ka sarkar kan sashim ya ki lat ki batang e Kasarkar kami kaladap bantaw ka high level technical committee jong ki riu shampang ha ka bayadai bat ko kot ka khya na ka banta ka jingpet bnya bat pen i kila jingyada hapo kari na ka jingpang COVID khat khandai katega committee ka kanthop yaki arpuing ut ki dikhat balakli daw dikhat ka Niti Ayog u Dr VK Paul ka secretary ka tanat ka kot ka khya ka sarkar preng ka Priti Sudan bat u Director General ka Indian Council of Medical Research kinlong kum ki shonknor jong katega committee kiwei ki badan lang ha katega committee ki kanthop ya u Director ka AIMS u Dr Randip Guleria u Director ka National Center for Disease Control Delhi u Dr Sujit Singh u Director ka Institute of Infectious Disease Pune u Dr Sanjeev Pujari but u Additional Chief Secretary ka Jalla Kerala u Dr Rajan Khobragade u Cabinet Secretary but Principal Secretary shaw Menteri rang badu kari kilapan long ki jingelang high level meeting henen ka step but baro ki Chief Secretary jong ki jalla layathu ru babaro ki jalla ki trailang pat ka jingkhat janta curfew jong u Menteri rang badu kari Narendra Modi hakate ki jingelang layaman juru babak
bakalong ke badan kam kerki ban perking ya ki jingrong jingmi jong ki nong let nong wan da ki boss nakawai ke jela shakawai pat hadu kalai puai tarik menta ubenai labatharu ki sarkar jela ban sha pentrikam tang ya ki tanat trekam ki badan kam e haki nyo pusan tali ki district ki badan ki bre ki belayo e ka jingpang covid khat khandai hakati ke jingelang larai ru ban pensange trekam ya baro ki rail metro pat ki interstate transport hadu kalai puai tarik menta ubenai kani ko khubor ka wan chipi na ka All India Radio Shillong kari barok kawai hanin kesni kala shimben talang ha kajing pentrekam ya ka janta curfew ka bala khot da menteri rang ba do kari Narendra Modi ha ka ba ul kerpat ya barok ki breu bikin shong hapo ki yeng ki sem jongki banlan da kajing saprang jong kajing pang covid khat khandai Menteri rang ba do kari la ong ba kate kajing persang jong barok kan yarap ya ki hakisngi ki ban sawan kajing trelang jong ki pat ba kan yarap bante la kam ya kajing saprang jong kate kajing pang umodi la kanturu ya barok bakin penpau kajing sngungu sya barok ki doktor ki nurse kinong trei hospital kinong penkhut kinong trei lingsun kinong trei sarkar ki pulen kinong pathai khubor ki breu ki batrei ki kampenya rel bus bat auto rickshaw pat kumjoro ki breu ki penpoi ki mar ki yeng ki sam jongki ka jila Meghalaya nin kesngi kala sakhi ke jingkenja jong kisnong ki thau bat kilenti ki singkin da ke jingkhang khardep ki yo bat ki jingkhang kali hadin ke jingpen trekam ya ka janta curfew ke blakhot da menteri rang ba do kari Narendra Modi kum ka jingle persha ban khang ki jing saprang jong khnyang jingpang coronavirus nadu kamit sngi thoding ki break blash kila shong ki yeng ki sem jong ki hashwa ka jingpen bana jong ka sarkar ka jingkhang khardep ka ba arpu saw kenta ka sngi sat jan Kajanta curfew kala trekam pura ke jela Meghalaya ka bala sakhi ya ka jingkenja na ke jingkhang ki yau ki han ki jingbam sha yat kali ba ke jingpen sange ki jingya seng la ya thu we uhe katanat ki kampo ye ula benrap ru badan tangkat tu kat ningut ki breu bat ki kali ki bayat hasurok ban pendap ki kam ki ba bamla kyar henry ki babun ki don hala ki jong ki yeng ki sem jong ki kanhon bakar pang ki covid-19 response team kila bot din ki breu ki badang shuwan jingwan na bari pat kumjoro ki breu ki ba dei ki nongwan shangkai ki bana bari ki ba bakindan ha ka jingpet bnya ka bakhat saw sngi ulaya thuru balade ban bot din ya kumbala hajar ngut ki khenna pule ki batrei shabari ki balawan phai yeng bala pha shong shwa ki ru hayeng la ban ka ru hang de balai la ituru ya ka Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences kum kawainak hospital hakathan kabala ban shem ya ki jing sumar Menteri rang ba ka jela Konrad ki sangma ula ong ba ka sarkar jong u kanyale kat bala ban khmi tu ikitu ki balawan pai sha ka jela ula kantu shabaro ki bathumu ban 3 months ngubha bakin pendung karteng yala de lingba ki deputy commissioner jong ki district hakaba kum kani ka por ba ka jela ka pankhre ban yale persha ya ka te ka jingpang Kasorkar Meghalaya kalarai ban perking bhai ke jingrong jong ki breu shapo ka jela ya kani ka karwa la penbi da ka office jong chief secretary la ong babaro ki breu ki bawan shapo ka jela Meghalaya kin hab ban register na pendung kerteng ha ka covid-19 monitoring system lingba ka meghalaya.online.gov.in/covid khnang ban yo pha pet bnya ha ki bor ki badai khmi Anpet bnya haman ki jakarung ya jing pen shisha ya jing pen rong kerteng jongki da ka jing yo jing tho jongki lengba ki SMS batlada ki shem jing e ban pen rong kerteng lengba ka te ke link ki la bru ban le da ka ba shu tho haki jaka pet bnya shwa bakin rong shapo ka jalla labtha e baro ki deputy commissioner bat ki superintendent of police bakin khmi bnya ya ka te ka system khnang babaro ki bawan kin la ban pen dep ya jing pen rong kerteng jongki ha ka rukom ka babyang Kaling sun bakerpang jong ka Air India ka bakit yaki arspa andri pulai ngut kinong India ki balawan pai na kanong ba room kalawan pai ha kanong ba Delhi hendin kesngi yakate yakite baro la yalam shwai yakish bansha pet benya bat sa shipor ha ITBP ha Chawla ha New Delhi kakanhun jong ka ITBP kala shum yakite kinong India ki badang shuwan pai na room hadin baladep ban pet benya yaki ha shwa ban penkut yakubor sashi sien ki mat bakongsan Penbena ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ban khang yeu bat ki kali kamai na do shibet kamit hakapor shipo baje hadu san baje men step jong ka arpun riu tarik kum kala jingyada na ka jingpang covid khat khandai penbena ka Meghalaya Board of School Education bala pensange no ki examen badang sa jong ka HSSLC bat trekam pura ka janta curfew ho baro ka wei ka jilla kani ka de jing persang banyada na ka jing sapriang jong ka jingpang covid khat khandai ong menteri rang ba du ka riu Narendra Modi Katung la poy ka bakot jong ka khubor ka bawan chipi na ka All India Radio Shillong mentangin niya so na bat ka Delhi station nakabanta ki way pat ki khubor